Ka President jong ka ri India, ka Droupadi Murmu, kan sa leit ïuh kjat na ka bynta lai sngi lynter sha ki Union Territory jong ka Dadra bad Nagar Haveli, bad sha Daman bad Diu, kaban sdang naduh mynta ka sngi. Ka jingïoh lum ka khajna net direct tax jong kane ka ri ka la kiew sha ka 15.41 na ka shispah ha u snem kheiñ pisa uba mynta, kaba la kot palat ïa ka 12,10,000 hajar klur tyngka. La rakhe ïa ka Public Service Broadcasting Day mynta ka sngi. Ïa kane ka sngi la ju rakhe man la u snem ban kynmaw burom ïa ka jingwan ïuh kjat kaba tang shisien shiwat jong Mahatma Gandhi sha ka kamra treikam lane ka studio jong ka Akashvani ha Delhi ha u snem 1947. Ka jinglong shngaiñ jong ki kynthei bad ki khyllung khynnah ka ïai long ka kamram kaba kongsan eh jong ka sorkar, khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingïada ïa ki khynnah rit ba la lap na ki jaka sangeh rel, bad kumjuh ruh ban pynthikna ïa ka leit ka wan kaba shngaiñ na ka bynta ki kynthei kiba leit jingmut marwei ha ka ri baroh kawei. Ka sorkar ka la pynjlan shuh shuh ïa ka samoi treikam jong u Secretary ka tnat ki kam bar ri, u Vikram Misri, haduh ka 14 tarik u Naitung 2026.